ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Uhe sipai jong ka Indian Navy ulaya tu baki arfu ingut kinong India bat uwe unong Vietnam ki balasya tambor da ka drone haga arfulai tarik unok pra arjar arfulai kila poi sa Mumbai hadian baka jahaj jong ki ka MV Camp Pluto kala poi rengkau tang supoi ha kat ling ka kunhon Indian Navy Explosive Ordnance Disposal kala talasi bat tokit ya ka jahaj kitmar hadian ka jingsha hiertma ha kileno ha ka duriau Red Sea. Kari India sa sisian pan kalasaki hadu sispa kan ringut ki briu ki bayabet yau knyang jingpang COVID-19 bat hadu menta ki briu ki bayabet yau ni knyang jingpang kilong sau hajar sispa nyu phongut hadu ka step jong ka arfun reu tarik unok pra arjar arfulai tang haka arfsan tarik unok pra arjar arfulai la saki baki briu ki bayabet yau ni knyang jingpang kilong nreu spa arfu prangut nadu ba ka jingpang klam COVID-19 kalawan lenshop kidon sau klur sau pusau la nyu fu arhajar sispa san pulai ngut ki balaya bet ya uni kunyang jingpang ka Air India kala itu bakala yok pediang ya ka lingsun Airbus A350 ka banengkong hagari India ka balawan ra sha New Delhi hagapor shibaje saupun minute no paisingi na Toulouse France sa santali kini gigi lingsun kin sawan poi shushu syari India haulaber arjar arpusau ban penting na ya ka jing shngan jong ki pait ba ha galai kawan ki pulit peniat kali jong ka sor Mumbai kila ai khu belai Christmas ya ki nonglek nongwan bat paru ya kurwa ai khu belai ha ka ktin English bat Marathi lengba ka social media da ka ba penting na bagi pulit kilong ki ba pek ngor ya ka lek kawan jong ki pait ba khamtam hakum ka ne ka por ba ki brieu ki rakhi ya ka lek man Christmas bat ya ka jingwan jong snem tmai arajar afsau ka Presiden Draupadi Murmu ha ka arpsan tarik no pra arjar arpulai kala ai ka jing menjur ya ki lightly ki ain role ani ki criminal bill ya ki bala menjur da yang darbar thau an jogari ki bala tip kum ka Bharatiya Nyaya Sanhita ka ban bujli ya ka Indian Penal Code ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita ka ban bujli ya ka Code of Criminal Procedure bat ya ka Bharatiya Shaksha Sanhita kaban bujli ya ka Indian Evidence Act da ka jing ai jing menjur jong ka president kini ki lightly ki ain ro menta kila kala ki ain hakari bat haka jo ka por ka Indian Penal Code ka Code of Criminal Procedure bat ka Indian Evidence Act menta kila yapno haka jing le niam sngi Christmas menteri rangba jong ka jela Manipur UN Biren Singh ula kentu ya ki pait ba nong shong shnong jong ka jela bakin kenno ya ka jing ya snam bat kin sedang no ban wat ya kalat kalenti ka jing suk bat ka jing ya map khnang ban penkut no ya ka jing ya snam hapdang ki arjat ban riau hapo ka jela Manipur Menteri Rangba N Biren Singh ula kerpat ban sange ka jing ya snam khnang baki khna skul kin yo ban lek phai biang sya ka jing pule bat ya ki pait ba bakin yo lat ban sedang biang ya ka jing im ka patmai ka sarkar Delhi balalam khmat do Arvind Kejriwal kalapan pau ya ka jing ngulem halor ka jing khlat no jong Anil Kumar Garg ubalong usipai yakun covid ubala do no yala ka jong ka jing im Menteri Ketenat Social Welfare Raj Kumar Anand rengkat ke jing senran lang jong MLA Jai Bhagwan Upkar bat MLA Barim Vina Anand lem bat ki he officer hal ka Revenue Department kila le jingo ya ke yeng sa jong Garg kabadan ha Rohini ha ka arfsan tarik no pra arjar arpulai bat IT ru ya ka song pisa ka basilak tengka syagi bahiyang asam kum ka jing buram yau senyang bun hei ba ugar ula trai la laifun reus nem kum manager haga Delhi Transport Corporation unong yalam jong sen Congress Bhupinder Huda ula kular syaki long yeng long sem ba unpun yo san spa tengka hadu lai spa tengka ka bai thang boarding da ka jing tmu ban jenrat ya ka sarkar BJP nakabor hapo Haryana
habakren ha ka jan akrosh rally balapun long ha safidon Uhuda ula ong baka Haryana kamdon doktor kamdon hikai school bat kamdon nong trei haki office sarkar bat nolor baka surok kalong ka basniu bat ka sarkar BJP kam shimla le AA haka jing sensyar hapadeng ka jingke ka jingi snam ka balane la prabna kenti gipai ba ka jila Manipur kila rakhi ya ka le niam Christmas da ka jingkemen kum balong haka jila Mizoram Meghalaya bat Nagaland ki yeng mane ki office sarkar ki dukan ki park bar ki yeng ki sem ki la thaba da ki jingshai bala punriam itanan ka wei kalong keme kala do ai yala ka jong ka jing em hadien ba wei ding ula klon kat ba kadang ya lenti hasurok hanong ba Queensland Australia palat silak arpo hajar teli ki yeng breu gila syong klem ka boarding hagani kanong ba Queensland haba ka eryong erngit ka bajur kala pen klem ya ki post electric hagi benta ba syati haga meet Christmas ka sarkar Japan kala pen bena bakan tek lakam ya ki nong kenti jong ki laingut ki he nong elam jong ka Hamas kanang ba kin namla satya ban tek ya ki song jing yarap syaka kanhon pentrem ka jong ki u cabinet secretary jong sarkar Japan u Yohi Masa Hiyashi ula ong baya ke jingdon jing em jong ki laingut ki he nong yalam ka Hamas on kurop no da ka sarkar ba da ka jo ka por ula ong ba ka jing shimrai jong ka sarkar Japan kalong ban tem ya ki kampen trim da ka seng le no Hamas kari South Korea kan perking ba ya ka jing shalan mar Persia ya kari Russia bat ya ka Belarus bakantup nadok ka basyalan ya ki excavator ki batteries bat ki kali he kum ka jing ai jubab ya ka jing hirtma jong kari Russia ya kari Ukraine ka ministry kalau ong bahkan sanang yai penjun suki pasuki ya kini ki jing perking kat ba kadang bishar shwa ya ka jing long jing man ha ka jing sha hirtma jong kari Ukraine ha ka Russia u president kari Iran u Ibrahim Raisi ula ong bakari Israel kan sahab ban siu dakador ke barem halor ke jing penyap yau Brigadier General Razi Mousavi jongga Islamic Revolutionary Guard Corps ha ka jing siat namding ya ki benta jongkari Syria u Brigadier General Mousavi ula yap ha ka jing ther namding jongkari Israel lengba ka lengsun yapom ya ka thain Sayyida Zainab kabadon hajan kanong ba Damascus nakaliang jongkari Israel kalau kena bau Brigadier General Mousavi udai ubadon kti ban penpoi ya kitiar siat syagile no Hezbollah ka Jakarta Bandung High Speed Railway kanlong ka High Speed Railway banengkong hagari Indonesia but Southeast Asia haduk menta kani ka rel ka bastet ya ka bala pentrikam naduk ka kanyu tarik urisau arjar arpulai kalakit yakin nonglek jinglek haduk 10 million ngut da ka jing pentrikam ya kani rel ke bastet tam ka Halim Station hanong ba Jakarta kala kelalong menta ka wei ki railway station ka babun breu tam u menteri rang bado kari Israel Benjamin Netanyahu lakarpat yo presiden kari China u Xi Jinping bat yo presiden kari Russia Vladimir Putin bakin ya keren lembat kinong elam keseng le no Hamas bagian pelait no mardor yakitu ki bala syak rabor naduk ka nyu tarik risau arjar arpulai kajing kerpat jong Netanyahu kalong namar baka kemi jong ka Noah Argamani ka liora nari China ka donya jingpang cancer ka Dr. Savira Parkash kan long ka kentai Hindu ka banengkong hagari Pakistan bakan aireng na Buner district jong ka Khyber Pakhtunkhwa province haga election ka bansalong Shen syaga yeng dorbar thawan jokari Pakistan ka Parkash kadai ka dekot jong ka Pakistan People's Party kala pha ya ki kot kisla tep kerteng na ka benta ka general seat jong ka PK25 haga arfulai tarik unok pra bat ka kermen ru bakan job haga ni ka election ka seng le no Hamas kala kentai war halor ka jing tawa jong ka sarkar Egypt ban penkut no ya ka jing snam ha Gaza bat ban pelait no ya ki nong Israel ki bala syak rakbor u Ezad al-Raish u badai u dekot jong ka seng le no Hamas ha ukurwo ula ong bakaseng kanam penlong syu ya kano ka jing ekran bat ka sarkar Israel kat ba ke sipai Israel kidang tombor da ka ba hirtma ya kanong ba Gaza
Haduk kendai hajar, kendai sepan riu punyungut ki briu. Kila kela petwer na kejing selai ke bajur kepala jah hagari Malaysia na kejing ter jong labba ubajur. Kini ki briu ki bala kela petwer kila haban naisa syaki ketem sa sipor balasna kerpang dak sorkar kenang ban light na kinu kejing jah ki basngusi. Ka Meteorological Department kalapan miru ya kejing maham bakari Malaysia kandang mat ya kejing syaklen syap hagi bor kemariang ki bandang beteng hadu ubenai leber arjar arfusa. Ki kena skol kari Israel kila pertaslah hasurok dak bayat patba na Hostage Square ha Tel Aviv syaka Parliament Knesset kepadon ha Jerusalem bandawa ya ke sorkar baka dayman pelak im ya kibreu ki badang don hakti jong ki leno Hamas naduk bakila syak rabor ha ka nyau tarik urisau arjar arpulai wadah pedang ke jing ter jong slap ki kena skol ki badang puli naduk ka kelas 9 haduk kelas 12 kila yat ba bat submit ha bait dagan ki leno Hamas haduk menta kidang pelat tang sispa sangut ya ki briu ki bala syak rabor kat ba sispa arfu kendai ngut kidang don hakti jong kani keseng leno kito gilong kimat ko bleh.